watchers, fallen angels, ke Kitab Enoch, but ki Ramhah. Lada pi puli, lani pi wat shapang ki Greek mythology, but lada pi puli ki kot jong ki jad benrio ki bopher hagani ka perthai. Pin labbet badon ki giants, lani kita ki Ramhah, haki khanarim ki chongki. Haga Greek mythology, but haki weide ki folklore, jong ki jad benrio bopher jong ka perthai. Yakini ki Ramhah, but yakini ki giants, laong bakidi ki khun, jong ki fallen angels, but kita ki watchers. Lakhod ru yakini ki Ramhah, daka kerteng Nephilim. Yakini ki baro, kim da batai shai bhare, haka Bible. Wat ladala yathu yaka khana jong Enoch haka Bible, henrei kalong ka balingkot bha. But yaka kitab jong Enoch, kim kan thop raya ka. Ka Book of Enoch kadei ka ancient Hebrew text. Lani kata ka kot balatho daga kati in Hebrew, but balatho do Enoch. Ukhun jong Jared, but ukpa temen jong Noah. Yaka kitab jong Enoch labenta hakid kot, but ki kot bopher. But kini ki kot ki kren shapang ki Ramhah, shapang ki fallen angels, ki watchers, but balay baga ka great flood. Lani ka jingpen shlay yaka perthai barokoi. Wat lada kani ka Book of Enoch ka kren ludi kini ki baro, henrei kaniam kristan kam ithu yaka, ka ong bakani ka kot, kam ni ka kot, ka ba ithu do blay. But yakani ka kot jong Enoch, la weng no na ka Bible. But shapang ka jingweng yakani ka kot jong Enoch na ka Bible. Bon ba ki researchers, ki scholars, ki writers, but ki reuniam hakaleng ka perthai, ki ya debate bet, shapang ka ni ka subject, but kandang ya ilong kumta, man la ka por. Hakani ka episode, ngin ya pet, ya kata ka kot beningkong, lani ka first book of Enoch, ka baya kren, shapang, ki watchers, but ki fallen angels. Kita ki angel, ki baya lad ya ka hukum jang ublay, but ki bashna, ya kita ki Nephilims. Ka kot ka beningkong, haka Book of Enoch, lakot ya ka, the Book of the Watchers. Hang ni la batay, bau Enoch, uriu briu, ubutieng ba yublay, baru buburam ba, baru bamani ba yu. But uim, lais pa and rupusan snem haka pertay, klemiap, hadu dadey kapor, ba ublay, ukot no yu, shabning. La batay ru, shapang ka judgment di, haka ni ka kot, jong Enoch. Manu kita ki watchers, ye ki watchers la tau do ublay, but ki dey ki angel, ki bapet, ya ka pertay. Ki yo ki snap ki pet, ya ka jingyal lenti jong ki brio haka pertay, but ki ra ya ki kubor show blay. Ki long kita ki nong ra kubor, lani ki messengers, hapreng, kabreng but ka pertay. Enoch, ong, bakini ki watchers ki dey ki angel, but ki don kumba ars pangut, henrei la jer kerteng, tang ya ki nong yalam jong ki. But nang ni kapoy kata kakana, bakini ki watchers, ki no ya ka kam ka jong ki. Ki pet ya kini ki khun ben riu, da ki po snem. But haba ki yo ki samla kan thay, ki badon na kani ka perthai, baki long ki babhab riu. Ti ki la hiar, siya ka perthai, but ki la ya shongka, but ki kan thay. Da kani ka jing ya shongka jong ki watchers, but ki kan thay. La ka ki khun jong ki bangi kot ki Nephilims, lani kita ki Ramhah, lani ki giants. Kini ki Nephilims ki kalalong ki Ramhah, but ki long du ki baklan bor ba, namar ba ki dey ki khun, jong ki watchers, but ka bor jong kini ki angel, ka don haga snam ka jong ki. Ka jing wan hiar no jong kini ki watchers siya ka perthai, ban yo shongka, but ban yo khun, kalapan long no yo ki, bakin shakot, ki fallen angels. Haba kini ki watchers kila wan hiar no siya ka perthai, kila shong siya ni, but kila hikai ye ki brio, ye ki sap ki bopher. But kila ay jing start ye ki brio, hadu kata. Baka ni ka jing start ba ki brio ki yo ni ki watchers. Kala yalam, siya ka jing ye isi, ka jing ye bishni, ka jing shun, ka jing yap, para brio.
But hagaju por ki Nephilims lani kita ki Ramhah kilapin kulmari ka pertay barokoi. Uway u watcher u bakarteng u Ezezel. Ulahi kai ki brio, but ulahi ki kasap kumnoban shna ki tiari letma. Yaki kuli asyat yaki bom but ki wede. Laong ba kini ki watchers ki la ai ki jing start baper yaki brio. But kani ki jing start ba ki brio ki yo, kawan lam yaki jing jot. Kini ki watchers ki wan hiar sa ka pertay, but ki yadlat yaka hukum jong ublay. Ki wan shani ban shongka but ki kantay jong kani ka pertay. But na kani ka jing shongka, lakha yaki taki giants lani ki taki Nephilims. But kini ki giants lani kini Nephilims ki lapin kulmar yaka pertay. But hagajogo por kini ki watchers lani kini ki fallen angels ki aibor yaki brio. Bakin shna yaki ksiar yaka pisa yaki tiar penyap brio. Banwan ra yaka jingjot hagani ka pertay. Daga jingle ka jongki kumne ki yoban pen sengusi oblay. Namarba oblay ulabe yakini ki watchers. Baru klem aisyu yaki yaka takabor bagi bandon kum ki angel habeneng. Ti haba kini ki watchers kila ki fallen angels mud kila don bentalang bad u Lucifer kumjo. Ka Book of Enoch kala bataylu di kini baro. Bad hagani ka kot la toru mabalay bublay usapha yaka flood hagani ka pertay. Ka jingdan jong ki watchers jong ki Nephilims hagani ka pertay. Kalapin bitar yo blay. But ki archangels ki balong u Michael, Uriel, Raphael, but Gabriel. Kila ya hirtma but ki watchers. But kila set ye ki watchers siya ki benta baper jong ka pertay. Tad hadu da day kasngi jong ka judgment day. But ye kita ki Nephilims lani kita ki Ramhah but ki brio ki bopop hagani ka pertay. Ublay ulapha daga taka great flood. Lani daga jing shlay haga pertay baro kuway ban penyapload ye ki. But ula ailad you Noah but ika yenga sem ka jong u bakin sedang tamai yaki iki baro. Yaga jingdon jong ki watchers, yaga jingdon jong ki Nephilims, lani kita ki Ramhah, hadu menta laburi nangi ki brio. Kakana syapang u David but u Goliath ru, kakren syapang u Nephilim lani tau Ramhah. Haki puruskam but ki kana baper, jong ki cek benriu baper jong kani ka pertay, la labet badon kita ki Nephilims, la kot iki haki kerteng baper, dai darabochi, haki kana jong ki Japanese, ki Daitias haki kana jong ki Hindu, ki Jotun haka Norse mythology, ki Gigantes haka Greek, but yaki kasipat la tip yaki kum ki Ramhah, but yaka kana jong Ramhah, but kakho Ramhah, baro ngitiblut. Wat haki plimru lapan iya ka jingdan jong ki Nephilims but ka jingdan jong ki watchers. Lada fi pet ya ka film Eternals. Pinyo baki Eternals ki day ki watchers ki ba ay jing nang jing start iki brio hagani ka pertay. Haka film Noah bala akdo Russell Crowe. Lapan iya ka jingdan jong ki Nephilims. But kum juru haki film ki baper. Laburi yakini ki kana nangi ki brio. Ngim tip balay. Henry Shalindat ngidiban wad yaga jing shisha. Lano Ngin Kyndit.